Sancte Spiritus, veni Sancte Spiritus, veni Sancte Spiritus. Te U Trai U Blei u la ong, kam long kaba bha ba u briew un im marwei. Ngan sa ai nongïarap na ka bynta jong u. Kumta, U Trai U Blei u la thaw na ka khyndew ïa u kynja mrad baroh jong ka lum ka wah, bad ïa ki kynja sim baroh kiba ha suiñ. Bad u la wanlam ïa ki sha u briew, ba un peit yn ai kyrteng aïu ïa ki. Te kumta, kano kano ka kyrteng ba u briew u la khot ïa uno uno u jingthaw ba im, kata ka la long ka kyrteng jong u. U briew u la ai kyrteng ïa ka jingri baroh, ïa ki sim ka suiñ, bad ïa ki mrad baroh jong ka lum ka wah. Hynrei ïa u briew ym pat shem nongïarap ba ïadei bad u. Kumta, U Trai U Blei u la pynïohthiah jlang ïa u briew, bad katba u dang ïohthiah, u la sei kawei ka shyieng krung jong u, bad u la pyndap ïa ka jaka jong ka da ka doh. Ïa ka shyieng krung kaba U Trai U Blei u la sei na u briew, u la pynlong ka briew, bad u la wanlam ïa ka sha u briew. Hangta u briew u la ong, kane khatduh ka long ka shyieng na ki shyieng jong nga, bad ka doh na ka doh jong nga. Yn sa khot ïa ka ka briew, naba la sei ïa ka na u briew. Namar kata, u briew un ïehnoh ïa la u kpa bad ïa la ka kmie, bad un snoh bad la ka tnga, kumta kin kylla long kawei ka doh. Ka ktien jong U Trai. Hynrei ngi ïohi ba U Jisu u phong pansngiat da ka snam bad ka burom, namar ba u la pyndem haduh ka jingshah ïap. Bad namar ba U Blei u la ïeit eh ïa ngi, U Jisu u la dei ban mad ïa ka jingïap na ka bynta u khun bynriew baroh. Kiei kiei baroh ki long na ka bynta jong U Blei bad da U Blei. Da shisha ka la long kaba dei ba U Blei, haba u wan ïalam bun ki khun sha ka burom, un pynjanai ïa u nongïalam jong ki sha ka jingpynim da ka jingshah shitom. Uba pynkyntang bad kiba la pynkyntang ki don tang uwei bad ujuh u Kpa, namar kata um lehraiñ ban khot ïa ki ki para. Ka ktien jong U Trai. Katto katne ngut ki Pharisi ki la wan sha u bad ki la tynjuh ïa u da kaba kylli, ha ïathuh ïa ngi, ka byn ne em ïa u briew ban pyllait ïa la ka tnga? U Jisu u la jubab da kawei pat ka jingkylli, u Moses u la hukum aïu ïa phi? Ki la ong, u Moses u la shah ban thoh ïa ka kot ïapyllait bad ban phah noh ïa ka tnga. U Jisu u la phai ktien, u Moses u la thoh ïa kane ka hukum namar ba phi long kiba eh dohnud. Hynrei naduh ba sdang ka pyrthei, U Blei u la thaw ïa ki shynrang bad kynthei. Te na kane ka daw u briew un ïehnoh ïa la u kpa bad ïa la ka kmie bad un ïasoh bad la ka tnga, bad ki arngut kin long kawei. Kumta kim long shuh ar, hynrei kawei. Te u briew um dei ban pynkhlad ïa kaba U Blei u la pynïasoh lang. Ynda ki la leit phai shapoh ïing, ki synran ki la kylli ïa U Jisu shaphang kane ka kam. U la ong ha ki, U briew uba pyllait ïa la ka tnga bad u shim tnga da kawei pat ka kynthei, u klim ïa ka tnga lajong. Ha kajuh ka rukom, ka kynthei kaba pyllait ïa la u tnga bad ka shim tnga da uwei pat u briew, ka klim. Ki briew ki la wan ïalam ïa ki khynnah sha U Jisu ba un ktah ïa ki, hynrei ki synran ki la mai ïa ki. Haba U Jisu u la ïohi ïa kane, u la dom bad u la ong ha la ki synran, Shah ba ki khynnah rit kin wan sha nga, wat khang ïa ki, namar ka hima U Blei ka dei ïa kum kine. Da kynmaw bha ba jar u bym pdiang ïa ka hima U Blei kum u khynnah rit, un ym ïoh rung ha ka. Nangta u la kdup ïa ki khynnah ha la ki ksang kti bad u la kyrkhu ïa ki da kaba buh ïa la ki kti halor jong ki. Ka Gospel jong U Trai.